Haka kendai terik ukala lengkot arah jarar pusau. Ke Federation of Rewar mengi lokal dorbar. Harin bakala wai ka meeting ka bakala yo ban penlong hayung dorbar hol sim. Hapdeng ka jing yathir jingmut pada kumno ban sim ya ka senjam. Halor ka jing sngap jar bat ka jing bom sim kia satia jongka company ban pentre ya ka surok ba penusla sadauki. Kala sim ya ka rai da ka bakala yo ban form ya ka joint action committee harengkat kiseng balang. Badru da kababerngem bandra ya ki plakat bat ban persya ya ka company NHIDCL halor kejing penslem ke jongka ban maramot ya ka tega surong. Na kaliang ke federation hapok kejing yalam u presiden jongka uba JJ Roy Komolo bat u sekretari jongka uba JD Khar kila yo ban sam artat ya ki momento ban penkuk buram ya ki dikhot jongka tega seng kum kada kejing ai sakan mau ya ki tu ki bala yo ban trishitam met bat mensim ban betulun ya ka kam. General Secretary John Pension Abu Bakar. Vice President. Toh yang hakiki Vice President. Imase ban ya hobla na gajak bagi kenthop lang bat ki seng balang bat ke federation te ngilai rairo ba ngin ya rano de plakat persya ya ka seng hai persya ya ka company NHI DCL bat ya ka company ba kin la pestet no ban menteri no ya kena ke surok bal lada kim la ban pendam no kamkloi kena surok kumbang ilamang kata ngin simbyang da kawai pat ke jingelang ban ya perkhat janai long ban ngin sim ya karai ban la da kono kelti ka bakam tengah habide be kene namar habro kalyang ngila ya kendo lot ngila ya on ngila ya nam na kaliang ko sukar jela ngilai od ya nam te habire ba ke company bat ke ka NHI DCL ngilai kendo te kila kular te kikut tang ke jingkular te dena kata kadau ba menta yang ngila don kata ke jinga ka ba ngimno asu ban petai te dena kata kadau ka ba ngila yarai ba nginbo ya kejing dawa namar ngikum kinong song hapok ka Meghalaya hapok ka India te ngidon ka hok banyo ala yala ka jong ka hok namar kanele ka surok abal amang ya ka pisah balastiu ya competition te kala dai betang ka kam ba ka dai ban yai bet chai te ndai ngisuyo tang kejing kulat hok namar ki ong ba slap ha ka ban liur ngimla ban trei dan la mentan larang ro ki klem trei te kalong sya ke jing ka bakrau hadu kata kata te menta nginum thia syu nginum ailat syu hiru ya gine bakin suan thok yangi te ngin ye khon be hadu ban yo ya ka hok ngila ya kedlo yo amle te amle wong ula de btha ai ki company te ki company ki pen i la ki jong kita ki bun ru kom kita ke ba ki company ki pen benda kaliang ka NHI DCL ia pen iya lah ke jong kita te ngas ngau ba ka ai ke jing dunong hi mengi pai ba te mentang yeng da ka sur pai ba im yeng shu da ka sur jong ni no yeng da ka sur pai ba da ka sur jong ki nong song tha te menta ka ne ke jiki jongi kam dai ka sur jong no jong no simat dai ka sur hi jong ne ka than ji wan mi ro bo ki dau ke jing pen iya ke company te kaba hawi bun tuli kiliang kata kajing pedi meki ni usngau baki ong ba
don kiba pendik hakapor bakitray te ki ay kita ngiringin tem don ki kenhon kiba ki ong kumta te bela seyo kalong kabade ne kalong kapalai jo kata ngimla ban pensisa namarangi ngi don kam hitang la ka jong ko hok ba nginyo no ay kene kasulok ba namar kene kasulok manusia na du basna ki phareng mo kene kasulok ade ba apong nam ha kene ka thang mangi mar kasulok ba ban rei kene ki company ki siwan ban pendo ban pendam ya kene kasulok hado bala iting lut hado ki breu ke mo namar kene ka surok ka ba kantup ya ka India bat Bangladesh bat kawai ka de ka kene ka kat khai ka ka jong kene ka thang North East mengi sene ka balawang ka wei ka kat khai ka bah te na lor ka taro ka dei ka ne ka thang mengi ka jaka ka ba ke ne ke turis ke bawan na ka leng jong kari India ha ka ne ka thang mengi te ndrei lengba ka ne ka jingla ka sarkar ke jingla ka ne ka company ya ka ne ka surok long ka penduk ja ka penduk khau ya kide ke kinong ke ba imja hadu kene ke kam turis bat kiba imja mo hadu kini ke bakhai export kiba penhiar ke mar ke mata se Bangladesh telong ki kali kim shan chu te khamtam lai ki kali ke beri beria ke ba ki pajba ke penon kam telong man kapor ke hapan repair ke jong ki kali te na isu ken yo pisa mo telong kawan ra asia ke jinga ke bakrau na kane ka thang ni te lengba kane ka khubor te ngi pha sha ka NHI DCL sha ka company ka basim ye kane ka jingtrai bat sha ka sarkar Meghalaya bat sha ka sarkar India ro ba kin maulam ye ngi jong pa jong susnong jong kane ka dong ka thang ba itu ki jing kular baro menta kala dap ha rendang jongi te ngimla sha shu te ngimat se ba ngin yakhi oda ka bor but what one boy cheduk kata kaban long cheduk ka yung bisar ka jingla ka company ngai ba ngi ki judgment reu bangi se ki ba nang khamri pai tham mani nu jor khmat ka India te la se yo kim da khain than ya kata te hawide wamle om bakam dai shu kone ka surok jong ka state tengim la ai te usu keren ni ka company ya ka company tu la keren man ka por ngir ngi os ngawlang nomor ba ka state kam don bor shu nomor ka la sim hi daga NHI DCL Mission jungi ngade Ujra Secretary jong karibar mingi exporter al minor association bat ka kapten jungai dei ba nestalin khongklar te habai dei ke jingphil na kalyang jog ni kesurok ngi kedokti bat ngi keno ya baro gibadan benta kham tame ya ka sarkar India balai bat ya company HIDCL balai bakam yidbha da ki kontraktor dan ni company ki babit babiang ki bala bat peniat syat ya kam bat pendep kham kloy ket kum ki por ki bakibu lani ki kular yang ki peba bat ka baar bala da company lani kita ki kontraktor ki batrai ki kam lada ki don keno ke jinge lani ki don keno ki jing penuit ki dai ban keren da ka basai sya ki bor badai pej dikmi bat wat syak kinong yalam jong kani kadong kathang ke jungi ba barok hoj ni kuwa ya ka jing kloy bat ke jing yaj bet ke kam ke jam hare kimla ban sukeno tang nal hal ne yak e ka bang ngimtip an ngim bena namala dagi keno ke de ban keno da ka badenong rim bat ki hapru ban khot ban wer yingi khnang bakin yathu ikata ke jing e jungi bangir ngi terong lang namar ka jing e kabaki kendo kadai ke jing e ka bakam kraw na ka benta jungi kinong susnong jong kadang kathain barok we kumal akren na kinong yalam kiba sakmat ba kani ka surok kala dei syak ta bulum jong ka kamai ka ji tang na benta kam export mo hapok kani kadang kathain ke jungi henry ki babun ki kam bat kumbang yo ilele hakini ki snem ki balai kanno ka jing hiar hak bide kam tourism nakadaw jong ka jing
thut leni ka jing bombit bombiang ka dik surong tengi kerpat sekibor badai pej om tang na ta company HIDCL henry wat jaga state government jongi bar kumjuk lagi sarkar India bahkan simkhia wut habede ni kam namar ngim kwa ban yo I basibon kimin sim ke bakordor kindu tang na kadaw ka jing sim sting na kalyang jongi bor badai pej ikmi